Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kane ka JHADC kaba nyngkong man ka liang jong nga nga ïoh bad nga don bynta lang bad ka seng ham ha kum kine ki jait program. Hooid, i Bah Lamshibani la slem la ïathuh ïa i. Dei ha ki jingkha program kane ka dang dei ka seng kaba nyngkong jong kane jong ka dei. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Bah Prestone, iba dei Deputy Chief Minister, khublei Bah Prestone ïa phi. Te namar na ka liang jong nga ha ka snem 2018 ha por ba nga wan phai sha la ka jong ka ri, te nga pyntip ïa phi ki paidbah ba i Bah Prestone ba pdiang sngewbha ïa nga ha ka por ba nga wan phai sha la ka jong ka ri. Te khublei Bah Prestone ïa phi. Te i Bah Shanbor khublei ïa phi, namar shu wan na Bangladesh, la wan kai hi phi. Sngewtynnat, i February u la active ha. Nga ong ïa u jong nga dei Bah Shanbor dei nga khlaiñ ha. I lah ban bun ktien, nga te ngam lah bun ktien, namar lah bun ktien la kiew BP mo. Nga peit Bah Shanbor dei, i lah ha ban kren ki staff la jong mo. Nga shu peit bun marwei ïa i bun ktien. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa kine kiwei kiwei ki nongïalam jong kine ki seng mo, kum kine jong ka HYC. Nangta jong ka ASU, kiwei kiwei ki seng ruh ba don mynta ka sngi ne. Te na ka liang jong nga hi hapdeng kane ka sngi nga sngewthuh tang kane ban ai khublei ïa phi ka long ba kumba ong ine i nongkren ba na khmat mo, kam don jong phi la ki bun ki seng. Tang ba la ka long kumno kumno ruh ka liang jong phi, da phi don ba ka na bun ki seng ruh, te leh katba lah don ka jingtreilang kaba kongsan ka jingtreilang. Shisien ba ngi don ka jingtreilang kam don jong phi kata ka jingbun ki lama, ne ka jingbun ki bun seng mo. Te lada ngim don ka jingtreilang te ngi don makna tang kawei kan pun shu shu ruh kumba Bah Shanbor mynshuwa mynne mo. Mynshuwa duna ki seng bhalang. Tang ki ASU. Nga ruh mynshuwa nga don ka seng jong ki FKJGP. Ha ki ASU nga don, FKJGP nga don. Te mynta nga don hi baroh ki seng. Katba kat nga wan mynta. Haduh mynta ki seng ruh. Te kata ka duk eh. Te na liang jong nga ha ki seng nga don ban ai jingmut kumne, ki seng trei mon sngewbha kiba don ha ri jong ngi. Ha. Pyrshang na ka liang jong phi ba phi pynïar ïa ki treikam jong phi. Namar kumba ki jait ki briew Hynñiewtrep ki don tang ha jylla Meghalaya ne hapoh ka Ri Hynñiewtrep. Ki jait briew Hynñiewtrep ki don ha ki state kiba marjan ruh. Ha Assam, Mizoram, ha? Tripura. Ki don ki Khasi, ki shnong Khasi shitu. Ym dei tang ki Khasi ki don ha kito ki thaiñ. Wat ha Bangladesh ki Khasi ki kongtrei shnong. Te ka daw na ka liang jong phi ki seng trei mon sngewbha kiba don ha jylla, pyrshang ban leit wat sha Bangladesh ruh. Bad ki Khasi ha Bangladesh ki dei, dei trai dei. Na ka jingleh phareng, ki jaka ki puta jong ki poi sha East Pakistan ha ka 971. Bad ki jingleh phareng 1947. Te ki ai bun ki jaka jong ki sha ka East Pakistan. Te ki jaka jong ki ba duh ha ka dei ka Hima Sutnga, ka leit sha East Pakistan, ka Hima Khyrim, ka leit sha East Pakistan, bun ki jaka. Na kata ka daw ki Khasi ha Bangladesh ki kongtrei. Te na ka liang jong phi nga ai jingmut ba pyrshang ba phin pynïar ka jingtreikam jong phi, pynpeit lem ïa ki shato. Kan don ka jingïaleit ka jingïawan. Te phi donkam ka jingïarap jong nga ruh ba kloi, ma nga ka la kongtrei ïa ki ha Bangladesh. Te kata ka experience ba nga ïoh. Mynshuwa nga shong ha Mawlai nga duna mih dei paralok Bengali. Ai thoh hok ka phi. Na poi Bangladesh nga rung mih bad ki. Ki khot ong ka shi nga lei. Ha? Te kawei ka experience ba nga ïoh ka long ba don ka jong ka duk ka jingim ha Bangladesh. Ha Bangladesh kawei ka mut ba nga lap ka long kane kawei. Ki Khasi ki ïoh ken nongtuh. Ynda ken nongtuh ki leh kumno? Ïoh nongtuh u tuh ki bom ite. Tang ba khot Bengali ban bom. Ynda la ka bom ki sngewthuh pisa ïoh nongbom. Te ngi pyn shu leh mo te. Ding leh ka jaka Mawlai hapoh Bangladesh la shah pynïap eh. Te ngi ïoh Khasi Bangladesh ki stad ki briew. Kumba sngi ban khot Bengali ban bom, ban siew sa ka nang bai bom. He? Te ka long ba pha ka ba ngi ïoh ïa experience jong ngi. Te na kata ka daw nga lap ba bun na ki dkhot jong ngi ïoh ïa kata ka bom te ngi lah ban rung ha ki Muslim ruh. Ngi rung na Bangladesh te ba tang dang Bengali Muslim. Bengali Hindu ruh ki don. Bengali Khristan ruh ki don. Te ngi rung ïa ki kumta re. Te na ka jong nga hi te ngam kren te than te tang kane kawei ka jingmut ka ïa kiwei ki seng ma khamtam ruh ka HNM kan pyrshang ban pynïar ka jingkynsan jong ki. Leit tur sha kiwei kiwei jaka ruh. Te khublei na ka i Bah Lamphrang Pynit la khot sngewbha ïa nga ban wan ha ka jingkynduh lang phi mynta ka sngi. Te na ka jong nga nga ai mynsiem ïa phi nang ïaid shaphrang. Hano ba pun ka liang phi donkam ïa nga phi lah ban call, phi lah ban phone, mobile jong nga kam ju off. Ha? Tang ïa khyndiat ktien khyndiat, khublei shibun.